Masukut Induai, Makabanta, Christina Longput, Don Pedeng Jingpai Sistem, Banjo Jingpai. One last part, Kakateng upa badukon badumansem bakod. Amen. Ka jing ai jong try jong yu Jesus Christ bad ga jing I jong oblay lembat ga jing slog jong omansem bakod kinan rengkat bad pi baro. Dak ga jing ai ga jing shania bad ga jing I kham tame ga jing kwa ga jing trang ban yomat yu Jesus ha ga jing em ga jing I ban yomat I gajing kala ha gajing em gajungi ngiyeng khmat kane kaduan kedupat gajungu ni pen kre yalade ban priang yu ha gajing em gajungi to ai ba kane gajing priang gajungi yo jisu menta gasngi ha kane kamas kebukoj ha ka eucharist bukoj to ai ba kane kanwan ra gajing yomat gajungi ya ka bor gajungu ban ngini yomat rukumju ya gajing kala kabangi dan kam ha gejing em gejungi den mata kadau ngiwan bandra ngiwan banai tilut iala de telitelan how kres ai bo kres nang ai boringi ai bo kres unang pan klan yingi ai bo kres unang kta ya kadanut kaman sim gejungi kam tame kito gibanta kibadan kam gejing kta bat gejing kala ha gejing em gejungi jar ha lade marway ibu yakin ki baro ha kejat kadna kejong kres ai bagas nam bukoj kas nam kador batoj na jrong kadna kres kan kta yangi bat kanwan ra shisha kajing kala da kajing snore da khmat kejong kres ko han men ko para to ken ngin penmap na kabanta ki pop kisang na kebenta ki laj kilat ki bangilale ha kine kisngi ki baladep nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanben ko para bangalale pop shibun da gijing perkat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palad junga da gijing le palad junga da gijing le palad bakrawe junga namar kata ngakarpadia kamaria bakoj kabaya isa katay soti ya kangal berkirukoj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unis ne yingi mandalama bigi pop jungi unyalaming sha kajing em bom jukot amen try can rat ko blaze yangi try can rat ko blaze yangi Kristo ma ko Kristo rap ko no penim choni penim yangi try can rat ko blaze yangi try
ini yang ya duai nak bentar ke cuma baper jungi nak bentar ke yang kasam jungi kejing dan kam barakhat bangi dan kam apa ke yang kasam iwan rak madu try nak bentar gitu kikun kikti jungi ki baying asam ki badang dan hapadeng kejing tho exam ki badang pon kra ila deru kumju nak bentar ke exam berkum juru un ki samla ki ban persang banwat ban yokam ha kejing ai bodrai un ngap ya kejing kwa kejing trang bat kejing angnut kejing ki ngira khmat drai kumju ya baro ki bapang ki besitam ki bangi tho berkum juru kito ki bangi mito ai bodrai un kta ya kedanut kejing ki ya kejing pang kejing ki bakin yo kejing kot kejing kia ka bapura Koblei me uba lakan tup ya baro ki hukum jong ka an bakoj jong me ha ga jing e ya me bad ya para marjan to ai ba da ka ba ngi bad ya ki hukum jong me en pen po yang i sha ka jing em bom chukot daw trai jing yu jesu kresu kon jong me ubi em bad basan sha ring kat bad me ha ga jing along ka way jong omen sim bakoj ublei junam la junam Amen. Kajing sedang jong ke kitab uhagai nang ithulupa. Hakasnem bahar jong usim Darius. Ha ubnai bahindreu. Hakasngi baningkong jong ubnai. Kaktin utrai kalawan lingba uhagai nang ithulupa. Ha Zerubabel ukun Usheltial. Ulat ke Judea, bat ha Joshua ukun Ujeho Sadak. Bling do orang ba, utrai kipaj uong kumne, une upaj benreu, uong ba 4 poi kapor bantay biang ya kayeng utrai. Te kaktin utrai, kalawan lingba uhagai na tulupa, hato kadai mo kapor ya pi, ba pihi pimsyong halaki yeng balaker bha. Kadba kane kayeng pat, kadon hakajingjot, Tena markata utrai ki paj uong kumne toda perkat lajia ayu yapi pila bet sibun henrei pila ot tang kendiat pi bam henrei pimju kedang pi di henrei pimju jasliang pi kubjanya lade henrei omdon bas aj bat uta ubaka mai bainong ukamai bainong tang bantep yaka hakapla bakaba peithleu utrai ki paj uong kumne toda perkat kumno pila julong kilit keu sekilom badwan ra yakideng batto te yakayeng bangan dup senguhun haka bat bangan dubla banpau haka burom jonga uong utrai kane kaktin jong utrai
Utrai udon rain card but pi ka jing pule na ka gospel bakoy kad kum u Lukas kaburam hame ko try hakata kapor u herod utetrak layos ngeu lut kat yakaba lale dau jisu bat ulakulma jingmut namar don katu katne kibaong bau Yohanes ulame penmipat na kibayap katu katne pat kilong bau Elijah ulapau bat sakiwe pat kilong bau wei na kinong yatulupa barem ula imbyang u herod ulong yau Yohanes ngala kraikli Henry uei pat une uba ngayos ngeu kat kine ki e shaphang jong u te ulawat lat ban yoi yau ka gospel jong utrai ka jingiro eme ku Chris waladang ilong kinong pop hakmat jong utrai waladang ilapet na ka jingdon ka jong utrai haka jing em ka jingi utrai pat ju ino yanga badyapi uwad yangi man kapor bad Ukren yangi man kapor ju ino ju landet yangi wad lada ngila lepo percayu kata kadai ka jing id ka bakraw bad ka jing jeliu jong ka jing id ka jong utrai yanga badyapi ko hanmen ko para Henry ngipat bonsen kabangim snguthu kadai kane Henry manta kasngi lengba kane ka gospel utrai ukwa yanga badepi bangin snguthu ya kane ka jing shisha utrai uwat badukhot bad Ukren yangi knang bamangi ngin pai shau knang bamangi ngin don kata ka jing snguthu ya ka pop kabangila le bad ngin kela ka bamut Henry ngipat kajing IT lut kajungi telit-telan yalade hakatokapop ngi sha temrau hakapop bat katokapop kakhang lat yangi ban yomat yakabor kajung utrai ban yomat yakajung shisha kabau utrai Ukren hangi bat kane kapop kakhang lat yangi ban kela kebamut kane kapop kabangilale hakajung em jungi kakhang lat yangi ban yo try kakhang lat yangi ban yo mat yo try kakhang lat yangi ban yo sneu ya ka jing khot ka jing u ban kala ka bamut bat kane kapop kabangi ngile kane kapop kabamangi ngi IT yalade kakhang lat yangi ban kala ka bamut ladangim kala ka bamut ladangim kloy ban ino ya ki pop ki bangilale ko hanmen ko para da shisha ngim yo mat ya ka jing kala ha ka jing em ka junga ka jung pi na ka jing pule ka benengkong na ka kitab jong Hagai nong yo thulupa ngi yo sneu sai kadar ka ba utrai uong kane ka ba uong ti namar kata utrai upat uong kumne toda perkat lajia ayu yapi pilabet sibun Henry pim yo tang banot kendiat pibam Henry pim ju kedang pidi Henry pim ju seliang pikup jan yalade Henry omdon basat
balai kene barok ki jia ha ka jing jong aba jong pi ho ngi tre shutom na ka banta ka jing dap ka jing biang jong ka jing ka jong aga jong pi ngi tre shutom ban kelak ka bamud lani ban ino ya ka jing barem jongi ngi le kat bala ban pendap ban penbiang ngi le kat bala ban yo ya ka ka bangidon kam ha ka jing jongi Handre ngim yo mat ya kata ka jing dap jing biang. Ngim yo mat ya kata ka jing kela. Ngim yo mat ka ka babha ha ka jing jungi. Balai namar ba ngi IT lut ya ladi ha ki pop ki jonga ga jung pi. Namar ngi sha ba ki ne ka jing sniu ki te mrau yanga ba dia pi. Ladangi kwa ba ka ba pi tre la ne pi simti ha ka jing jung pi kan wan ra ka jing kela kan wan ra ka jing mentoy ngi de ban long kita ki breu ki bakloi ban bread no ban no ban landet no ya ki pop ki sang lane ki ba pila le ha ki sngi ki bladap lemda kumta ngin nom ya mat ya ka jing shisha ngin nom ya mat ya ka bor ka jong trai ngin nom ya mat ya ka jing dap ka jing biang ha ka jing ka jungi kata kedai ke bangi yo na ka jing jong uherat habangi pule lana ngipusan ya ke gospel bamenta kasngi ngios ngeu ban ngitip syai uherat dei ubala penyap ya Yohanes Baptis kane ka pop ke baule ka tap telup ya kane ka jing dum ke baula le ka jing sneu ke baula le ka penlong ya uherat ban yo mat ya kata ka jing jinjar ha ka jing jungu udu no ya ka jing suk udu no ya ka jing pha udu no ya kata ka jing sngu hun ka mensim ka jing namar ka ne ka pop ka baulale bat umpat kela ka bamut umpat ya ka ne ka ba ulale ka jing peniap jing ya Yohanes Baptis den mata ka daw habau yo sneu ba ujisu wan ban yalap ya ka gospel Ujisu wan ban khot ban kela ke bamut hanrei ka ne ka jing bom priang jung ya ke ke baulale yo sneu bat yo mat ya kata kasur ke ba utrai jisu ukhod ya hakalain ke bakhado jong ka gospel bamanta ka sngi ka ongkum ni kwa tang ban yo lane wat lat tang ban yo ya ujisu dei bau kwa ban yo ban yo mat dei bau kwa ban yo bat ban yo sneu ban yo bor no try bat ban kela kemot kaca kamdan ha ka jing jong herat dei mata kadau ko hanmen ko para ha ka ne kesngi utrai hidalade uwan ban khot uwan ban pasiau bat uong hanga bade pi token long ki balakloi ban ya taki pop ki ba pilale ha kesngi ki bladap lada pikloi ban ya kita kipop lada pikloi ban ya kita ke jing sneu ki ba pilale haki sngi ki balada klempep pin sa yo ya ke jing shisha klempep pin sa yo pediang ya kata ke jing shisha ha ke jing ke jung pi klempep pila ban kela ke bamut namar ka ne ke jing kela ke bamut ke jung pi ka wanra ka jing kerku ha ka jing ka jung pi ka wanra ka jing dap ka jing biang ha ka jing ka jung pi kane ka bautrai ukhot kane ka bautrai upasiau yang abade pi ha kane ka sngi den mata ka manta jar in khabrib ya lage jong ki khmat ngin IT ya la de bautrai sa chisen bat khnang ba manga ma pi ngin yo ya kata ka bor ka sor ban yo sngiau ya ka sur ka jung ban yo mat ya kata ka jing kabajiliw kabautrai udan na kabanta junga bajung pi khnang ba ngila ban bread no ban no ban kela kabamut na ki pop ki sang na gi jing barem jungi ban ka jing ka batmai ka jing ka babaha khnang ba ngin yo mat ya ki jing snei ki jong utrai ha ki jing jungi baman la kesngi en yoro ya Jesus Christ ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jinge nga nge hau lei pa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendau hau Jesus Christ kon ba marwe jungu
Utrai chungi ya balapon doman sem bakhoj ya balakana kamaria tesati ya bashala bain hapo pintius pilatus lasana pnai layap latabi layarsh bayab hakasni kabalai Ulaki usabneng usang sakamon ublay pa badan bawar barot nang taw pa ban bishar gibi im gibayap ngange haw man sim bakhoj akabalang katolik bakhoj aga jing salok kerkhoj aga jing map ekipop aga jing mipat kado bad aga jing im bom jukut amen Lai spa en refusa. Berada marga jingko motor hai jume lo ya penyang yuk pu bangin terwangi uso jang kanda marga jingko jingko and yo lo lo jinap lam berkutra bila kepercaya berada marga jingko motor hai jume lo ya penyang Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna khmat Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hun hau bleu pa ba dan bor baro na ka banta ka jing ro bat barom bat ka teng ka jingu ka jing man to yangi bat balang baro ka wei To pediang da gajing sebon ko try ngi kerpat ya gajing terwa jong ki pa jong me ba ya kata ka ba ki phla da gajing nget baru blai kinyo ha ki sakramen ba kan jabaneng dau kris utrai jongi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengka berpiro. to kentiu yala ki donot Kentil ki sau. to ngenang utrai ublai jongi Dasam hau prat kate. Da shisha ka long ba shang hak bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bar bat bom jukut namar ha ka jing i mela thau yo ban reu bat habal mela pan rem yu kat kum ka hok mela sus pa yu da ka jing isnei lengba utrai jungi u Jesus Christ lengba jung u ki angel ki ro ya ka borom jung me ki hima ki demmani bat ki bor ki knyu hakmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim balakr khu ki yamane rengkat da ka jinkmen ngi karpad me to ai ba ki sur jungi ki nya so bat ka jongki kat bangi pen bana da ka jing ya ro ba snel red try to play keep up and protect our kaburam chome Hosanna Hosanna Torwa you bless your throne Hosanna you bless you Lord and Yaro you bawan Agak keteng utrai Neng pertai sawada kaburam chong me Hosanna Hosanna Torwa you bless your throne Hosanna you bless you
da shisha melong bokoj kotrai katamei jong kajing kuj baro. Da mar kata ngi kerpat yame to pen kuj pen kentang ya kine kajing trua jongi. Da kebapa yamen sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman sngoba ula pediang ya kajing syashutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jongpi. Ha kajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kesenran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya kebai enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap yakipop tole yakane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bagi bam yune upo bagi Nakane kakuri ipen pna kajing yap jong me kotrai dadadu menuan. Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em. Ngi dai nguai dem namar malanyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame da kebas ngeu red ngi kerpad yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mo kres ngi long kiba lapan yatali ka wei daw men sim bakoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka pertei bat topen jana ya ka ha kajing it rengkat badulio ukpa bakoj jongi Ubulbert ubishop jungi badbaro ki lingdo. Token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kentei ki baliot ya da ke bakermen ya ke jingmi pat. Bad ya baro ki balaklad no ha ke jingi snei jungme. To pediang ya ki sha ke jing shai ka kmat jungme. To isnei yangi baro ngi kerpad ya me. Baringkat bad kamariat he soti bakoj kakmi jong ublei. Ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bat barok rukoj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat pengini ro bat pandan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kanlong hame ublei kupa badan bor ha gejing yelong kawei jong men sim bakoj barok ka baram bat gejing yero junam la junam amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi dektin blei ngi nod banong kok pa jongi ubah habneng kalong ka bakoj ka kerteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ag tundeu kumbah beneng ta kejimbam jongi kebahala kesngi batama yengi kerengkang jongi kumbang rogi mabi ke balas neu yengi badwad yalam yengi sha kejing pensoi hanroi depan la yengi na kebas neu to pen la yengi ngi kerpat ko try na kejing sneu baro ha kejing spun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jongi knang ba da kajing rap kajing isne jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da
na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya gajing kermen bakoj bat gajing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ Nabar ka jome ka long kai ba kajong me ka bor bat ka buram jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanra ya kajing ai jong ka balang jong me pada kajing sebun jong me to ai haka ya kajing suk bat kajing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim basan shar jinom la jinom amen kajing suk utrai kadan barabor rengka dapi tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi kajing suk bat pi kajing suk bat pi O kulang bro jamu ble me bagi bagi bo prabete dosya sene yagi O kulang bro jamu ble me bagi bagi bo prabete dosya sene yagi kulang bro jamu ble me bagi bagi bo prabete do ai ching suk yangi hakme ukun long brod jong blai hakme bakid no yaki pop jong ka parthai suk yangi bla shakhat sha kane ka jing khawai jong ukun long brod ko kan rat am shong hok man rong apo ka yeng ka jinga han rei shong tang ka tin ka man sim jinga kan sakya hi kamar bat kas nama Kristus kan roi bat kini lamingi sha ka jing em bom jukut amen
spa la kun rio. Trai Giêsu, ô lấy cho Kok pau bahabeneng doa bagi jengai kebemalai hangi hau kon jong me Jesus Christ ko hanman jengi berkatriding jong ke jengai spon kan kelang hag danod jengi dauman semba khoj kan kersubyang hangi da ke jengkerman bala kerku nak benta ke jengwan kahima jong me doa bagi jengai jong me kan penkeladur yangi syakenong lur lengka bomju song taj dan bed ke sembai jong ke gospel to ai begitu ke sembai ken penkeladur na syapo ya ke jaj benreu bat ke pertai mariang barok away ha ke jing kmelinti bat dikena ya ke beneng bat mai bat ke pertai bat mai hamba de bo jong beman laweng no ka borom jong me kan tan shan chungom to ai ba ke jing e jong ke jubili kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ke jingkerman ya ke jang lut ke tia ke jing sel happening ai berkata ke juga jengai e kan pansapriang ya ke jingkeman ya ke jingsuk jong nong suspa jungi setelah ke pertai same ko ble jungi balakurku jinom kan long ke borom bat ke jingero jinom kok pa jungi uba happening ka long ke bekoj kerteng jungme kan wan kahima jungme ka long ka mon jungme ha ke kendau kumba happening kebahala kesni batama yangi kerangkang jungi kumbang rogi mabi kebalas neu yangi badwadi alam yangi syaka jing penshoy Henry depan lai yangi nak kebas neu amen kublai Maria kabadab de kecungai utrai dan bat pha balakarku ya pha na preng ke kemthei balakarku ya sok po chong pau Jesu Maria bakho yo kami chong blai to dawai nak benta jungi kenong pop menta pada kepor kecungap kecungi amen kaburam hauk pa badau kun badau mensem bakho kumba kalalong ba maningkong kumju mentabat barabo junom la junom amen tongin yaduai ya kito kiba melapan klain da ki sakramen jong me ko try tos nyob ha ban kenteu da gajing yarab baklemput jong me knang bangenyo ya kiso jong gajing suspa ha gajing maya bat kumju hakrkom em jongi dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublai badon bor baro unkur khu ya pi ukpa badokon badman sem bakoj amen tolisuk ij basukri utrai da gajing em babha jong pi ngisngu yaw blai Barlai spa kadwe. Oh, real
Iba